Lamba shitio duna ha ka jingdum kamit bat ka jingkenja ka lenti singkin jong ka surok Shnong Lachaumiere ka banot na barek bat ka bami pat seki babun ki jaka ka waipat hadu sulfurlong lala ban saki kumno ki kali he ki Ïaid klamda salya habayo I ya ka jing Ïaid ki wei ki kali bat ka bala ban bo jingma bat jingman saw kumju ru ban penjot ya ka surok. Halor kini ka jing Ïaid kini ki kali he ki ba kentop ya ki trok ki ba khat ar saka menta lajan sitayo nakal yang Shillong Mail hakamit jong ka khat pratrik unaitung araja arpusan ula yo ban bot din ya kini ki trok ba ki Ïaid seki than ayu ningkong ka kenhun Shillong Mail ka ba ap ya kini ki kali he hakamit sngi tho ding kalai kendo ikini ki trok haki benta badan ka office embos bat ka bala la ban yo I kumno ki Ïaid bat nangta lala ban bot din ya ki bat ka balap baki mi shasa for long nakasurok ka badan ka office Shillong Municipal Board. Haka jing bot din ya kini ki trok lala ruban yo priang ya ki video ki bapan I ya ka jing Ïaid lenti jongki ka baki no na do barik point. Henry ka basngo pula ka long bana din kini ki trok lala ban yo I ya ka jingdon ka bolero ka basyong da ki pulet ka babot bat senran ya ki na din klam da pen sange ne ban mana ya ki bakim dei ban Ïaid na ka te ka surok kham tam habau SP ka East Khasi Hills uba Vivix im udang sudap ban pha ka Kyrwoh ban mana ban Ïaid ya ki kali he ki bakentop ya ki boss night super lingba ka surok dam senyong kata haka khat pratarik unaitung arhaja arpusan. The most heavy load. Hakani ka Kyrwoh nakal yang OSP ulang ka jing Ïaid ki kali he ka bo jingma ya ki yeng ki sam ki badan hajan ki te ki surok ka penthot ya ka jing Ïaid ki wei ki kali bat nangta sa ka penjulor ya ka surok bat ru ka kta ya ki wire electric watla ka te ka Kyrwoh ka khlam sham la ka do ya ki kerteng jong ki wei ki Shnong henrei haba tho pat chapang ka surok na ki than dam senyong ka kdo ba ya ki wei ki Shnong la la ban kenthop namar ka de ka jo ka lenti. Hakabaya day baga jing Ïaid kini ki kali he bat ki trok nakal yang ka Dorbar Shnong Lachaumiere kata lingba urangba Shnong u Dr. Amanwar ulabu ka jing Maham ya kini ki kali he baki day ban sange mardor ban Ïaid na ka surok ka bahap hapo ka Dorbar Shnong na du menta ka mit bat lada ki Bteng ban Ïaid kim ban se ban pen I da ki kam. Nakal yang ka Dorbar Shnong kala buru yaw dak jingkeli ya ka tanat pulit halor ka jing bam khmi ka jongka ya ka Ïaid ka yeng kini ki kali he namar ka jing Ïaid jongki ka bu jing ma ya ki nong song Shnong bat kumju baka penjulor ya ka surok. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki bate ya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi the office jo Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya